Hadin ka jing kentho na ki babun kiliang tangban penlong daw election na kiliang kinong elam jong ke NPP mau hati haga khat Patrick menta ubnai kilami syakmat ban penpau ba uba dasaket bah lamari ubadi unong mi kmat ka mau hati ubalami no mali aireng ya ladi na nongkrem constituency hakani ki election ba menta ulatrei syaba palat ya ka mau hati haga bagi skim penroi kilapoi palat lais paklur kamtam ke surong. Habakren sikilat pathai kubor na kaliang jong uba don bok karnayor ubabat kum uwei na kinongelam ke NPP ha mauhati constituency but uba je khar kungor rang ba shnong jong ka mauhati kilapan pau bagajing sya kan tho jong uba dasakhet bahala mare kadai tangkania ban penlong daw election namar ki kam penroi khamtam le ki surok bakong santam hadu menta kidang ya sya sya ha mauhati Sebentar hakajing pensai mo si bobon balang halo kajing mi si bon kajing tho ha be dei ban ka parti NPP kamtam kajing tho ya UMNI jungi ba daskat balamari bulale ele menta na po nongkrem langsung ba ban pensai ban yatho la se ki parlok ki bom patem ki bom yoi la se ki bapet tang social media kan po kajing sotho bakla tena kali ang jonga kung wei ni nong song bat kung wei unungket kam jong ka parti ro maso ban pensai sepi ba kajing tre kam ya kan senam kabla letno bun ki ba ong haki social media kimi ba ayu ba daskat ule ya kamauti tengah soban pensayang ni ba ngiyat bro sisi ngipen i pa ke ki kambule lada pinsu sim ya ka isu election pin pelong daw politics pin le politics ne pin pelong daw election ya ka ba yung no brio kam de ba hapet hiro ya ka jumontoy ka ba pa ba le yo mla ban len bo pa ba jo ka than mo ti constituency kini yo jumontoy hon ila tri ki surang ki brang tre sha kimi ki jing tho babun ki ba per ha ba kila ong ba o sorok ndon rong ndon isu baujuler ba kota hari ki hap ban pet ya ka kam ka bangi tre ya kam ka bla tre ka bla ya sha re om bar sukun tho klumar klem datim lane ban sukun tho ba tang ba pi si yo breu pin pen mi ka thai jing tho kam ni ba ha kam ni ba so tanan nam tho bai ba no su snong jong re ka thai ki jongi ya ka ai ka bo le ngi hap an ai jing ro abo le ya ba ba ya ka ai ka bo kram le o ba hap ai ka jingkran ka ba kram le ye ka ba re ka bo le o ba hap ai ka jing ro namar bale ha ki bun ha be nu jore ki bun phau tu ligi sinam ki ba sau pusan tu ligi sinam kini ki surong jongi kelti sengkien jongi kaya jing jongi hapo ka mau ti constituency ha be nu jor bat uni usan sinam ubam tanaru arja pra hadu mta ar fulai masoba ka ki ushakmat saprang kini surok ke bilong metba utlom joro par jongi usurok mauti usurok mausnai kani ri jingkur khu ba khrau hadu tanam tau pai ba jongi ayu pat ngela ban ai nam kaji sekri yo pai ba lengba ke ki bau pai ba penun kam bobun balang kita hingela ban aji sekri pai ba to so ba parti NPP apo jinglok amile jong ba daskat bala mari sansenam nadu aja kat pra hadu kani kenti mamta maso shibun ban sukun tho kam kalong basuk yo kin tho handrei shwa bakin kin tho kin so bha ban nyau ya ki kam ki ba amile latrai ban sukun tho kan tho kluman kam dei ka ba yono marbale ka kentin ka pikiran kala ban kata kala pat ipi marbale ndang la tri yang surok kita ki bakan thok ki habiat nang tong surok ba nak sarkar NPP la le we amli jong NPP la le ban nak kadang wa sukwa ban pensai le se ki pai ba jong mau ti ki ba ka NPP ki ya sya ban pengkre ya ka ni ke election bat kum ju ro nga kentu ngane pensai lang se ki pai ba jong kram ya ka ba daskat bahala mari la le ile nang tai ka jing tri jong kanika parti NPP jong u MLA jongi hang san slem ila trai kat bala ban pen bhanam ta ka jing motoi pai ba le se kila ban kan tho yang aro ya jing yo kam yo jam ri tai di jing tristom bangi tristom ri om da ka jing bam tu lan ka jing bam sap ka jing bam plom ngi trai nam ta ka jing motoi pai ba ban sakri pai ba jong dong than mauti ban ki ko dong than mauti bo pai ba ni jing song ban kan tu ba ki pai ba snong kram ru persang ban mat mo so persang ban mat wat sungai se hak election ngam de bakan ba selection ne por ban su persai ba wat sungai tan yak ai ba mi ai social media yak jing pen thok bria ba fer ki jing pen put nam ba fer tang na da politik sebagai beri perkhan ban lan ki sun ban penram yang no bat tang we kentin ka ong ba uding so obaso bobon ki beri ka bang mau bat uding tak sun obadan harul ti uding tau ding ba ajing ri tigan ki beri Tegema uba daskat ula tre kini sansam kaji mentoi pai ba babon ki thaw namar bole de parti NPP ke bangun ra yakini kampen roy hak mauti konsensi lengbau MLA jingi ba daskat bahala mari Senong jong kamauti pedeng akubur bau kum MLA udaskat bahala mari
longsha UMLA ubawan ra ubat ya ke development udai banakong banwan ra bon ya ke development hakane konsensi namar ngi bahagi haki basakmat ki MLA kila tre hi kabala bayai banwara development hanrei how ne mentau MLA jangi das khat lamare ulawan ra sisa kata development kom minister badon hanaga sarkar MDA lora shibon ke development hakne konsensi khamtame nado basdang ban kan basro ong ba kane ke ching ke chong kinong ki pai ba chong nong snong chong mauti ke de bel de ka surok belum chong ya kot lada ki pai ba ki bedi ye ban pelong ko male kane ka surok ke de khmado ban wana ya kane ke development hakne ke dong ka thai ke chingi ngidap da ke chingmen ngai khoblei kum rumah snong ngai khoblei ke bakerwang ya wamale badas khat lamare bon nang trei ba lada ki pai ba chong nong kram konsensi ba mau ula yak ta ka dakashin ka ba leba ka ka multi consensi ai ba mai ro leba la ki pai ba nong kram consensi bagan JDE sakane ka hande snem arja arpulai ne election ka manlong arp nyau trik badai ba ki pai ba chong nong consensi nang ba ki kam ba kam ke development ba fair biang ke ka multi consensi lawara khamtame ya ka skor hangte hapo senjeni hapo salai balawara ya santa de lomba ka jong te khoble sibon amale badan boram jongi ai ba ble try kana nang kerko kedo ya lor yang mar yang jong pi badia ka yang ka sem jong pi Kajing say so ha ka rap karyang kajing men ya kinongra anda la pentrikam ka TMC hakaba shipawa jar tingka shisnem anya rapisa ya baro kinong rab haka jilla lingba ka jingpen mi ya ka scheme batmai farmers assistant for rural Meghalaya hakane ka apnyo trek urumphang shan ya ka sap jong phi haki artli kisentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC